Paralok nyngkong nyngshap nga sngew ïa ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka YouTube jong nga. Ki mat kiba kongsan kiba ngi hap ban ïakren, ban ïaong, ban ïathir, ban ïatai, ban ïapyrkhat na bynta jong kane ka daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Katkum ka section 150A ka kren shai hangto ba uno uno u MP hadien ka jingkhlad lane hadien ka jingïehnoh ka jong u kum u MP lane kum ka MP, ne ka jingkhlad ne ka jingïehnoh ka jong ki, katkum ka section 150A, hadien 6 bnai hap ban pyndep ïa kata ka ba ngi hap ban ïit kum ki nongmihkhmat shapoh Parliament. Te kumta, na ka liang ka jong nga nga pynpaw ka jingsngewkhia, ka jingsngewkhia ka mynsiem haduh katta katta halor ka jingkhlad jong MP ka jong ngi. Hooid, kaba la dep, kaba la leit, sa kaba la leit. Hynrei ngi ïathir, ngi ïatai, ngi ïapyrkhat ka ban sa wan kumno ngin saiñdur ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ban saiñdur bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. U nongleit riam mrad sha khlaw u hap ban riam bha. La ki dei ki nar, la ki dei ki jingriam ki jong u kiba kumta ter ter, hap ban riam bha. Khnang ba u un ïoh ïa kata ka mrad, khnang ba u un ïoh ïa kata ka jingthmu ka jong u. Te kumjuh ruh, kumjuh ruh ngi hap ban pyrkhat bha hashwa ïa kaba ngi jied ïa kita ki nongïalam jong ngi shapoh Parliament. Te kumta nga kyntu kynpham ïa phi baroh khoit ki khun jong ka Bri U Hynñiewtrep. Ha ka jingïohi ka jong nga, kam myntoi shuh ba kano kano ka party ka pynïeng candidate. Kam myntoi shuh ba kano kano ka party ka pynïeng candidate lada ki don kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Balei nga ong kumta? Namar ba ïa mynta nga ong ïa phi, la biang ïa ka Voice of the People Party ba ka long ka nongïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta nga kyntu ruh ïa kiwei kiwei ki party, ym myntoi ba phin ïa contest ban ïa pynïeng kyrtong lada phi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ba kat ïa kiba la dep leit sha dynduh jong ngi, ngi ïohi ba ka jingtrei jong kiwei kiwei ki MP, ka sur ka jong ki kam nym sawa hapoh Parliament katkum ka jingsawa ka sur jong u DR Ricky AJ Syngkon. Te kumta paralok ïa, nangne shakhmat ngi hap ban bishar bniah tiak pa tiak. Hato ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kumno ngin saiñdur? Mano ba saiñdur ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi? Dei ma nga bad ma phi. To ki khun jong ka Bri U Hynñiewtrep, nuskum nga don ka jingkitkhlieh kaba haduh katta katta na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Balei nga kren ïa kane ka mat? Namar kane ka mat kaba kongsan, kaba kongsan tam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym lah ïa ka ban pynkylla da ki riew shimet, ym lah ban pynkylla da kino kino ki riew shimet ban pynkylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Dei tang ka government, dei tang ki briew, dei tang kita ki politician, nga ong ïa phi, ban wanrah ka jingkylla hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Te kumta lada kino kino ki political party, nga ong ïa phi, lada phi don ka jingkitkhlieh, lada phi kwah ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan kiew, lada phi kwah ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka dang ïoh bor ïoh mynsiem nangne shakhmat, nai pynïeng candidate. Lada phi pynïeng candidate, phi pynpaw ba phi dang kwah ïa kata ka bor, kwah rhah, phi dang kwah ïa ka ban pynflop ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ba ngi tip ba ïa mynta hi nga ong ïa phi, ngim don ka jingkyrmen ha kiwei kiwei ki political party. Lait sa tang ha ka Voice of the People Party. Nga ngeit skhem ba na ka liang jong ka Voice of the People Party, lada ka pynïeng candidate da uei uei ruh, nga kyntu ïa phi, ngi hap ïa ka ban kyrshan ïa ka. Namar ba dei tang ma ki kiba don sha kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi pyrkhat hashwa ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat ki jong ngi, ngi dei ban pyrkhat da ki spah sien, ngi dei ban pynshongdur ïa kata ka shibut ka jong nga bad ka jong phi. Dei tang ka shibut ka jong nga bad ka jong phi kaba lah ban ai jingsuk bad kaba lah ban ai jingjynjar, bad kaba lah ban ai jingkyrmen, bad kaba lah ruh ban pynduh jingkyrmen. Te kumta nga kyntu kynpham ïa phi ki khun jong ka Bri U Hynñiewtrep, ngi pyndem ha ki jingduwai, ngi kyrmen skhem ba na ka liang jong ka Voice of the People Party, lada ki pynïeng ïa uno uno u kyrtong ruh, ngi ngeit skhem ba u un poi beit sha ka thong kumba i DR Ricky AJ Syngkon i la pynïaid. Ki dienjat ki jong i ki la paw hapoh Parliament. Kumta baroh khoit ngi tip hapoh Parliament, ha ka por ba u MP jong ngi na poh Shillong Seat u kren, wat u Prime Minister jong ka ri India jong ngi ruh u sngap jar, u sngew kyndit. Kaei kane ka bor jong briew? Balei u stad haduh kane kane? Wat ki Amit Shah, wat kiwei kiwei ki para MP, ong ïa phi, ki shah shkor ïa ka jingkren jong une u MP jong ngi. Te kumjuh ruh nga ngeit skhem ba u briew hi uba ïa contest na ka Voice of the People Party hadien ka jingjop ka jong u, nga kyrmen skhem kaba u bud ïa kine ki dienjat kiba na ka liang jong MP D'Ricky A J Syngkon u la dep ban brat lynti, u la dep ban leit ïuh shakhmat, u la dep ban leit shakhmat, u la dep ïa ka ban kren ban ong. Nga ngeit skhem ba u un bud ïa kiei kiei ki kam babha na ka liang jong u MP D'Ricky A J Syngkon jong ngi uba la dep ban hikai lane uba la dep ban ïa luti shakhmat. Te tang kane paralok video jong nga ha kane ka por kaba mynta. Lada phi sngew dei, sngewbha comment, like, share bad subscribe kiba ym shym la subscribe. Comment ha ki comment section kaei kaba phi don ban ong. Hato ka long kaba dei ne kaba lait ïa kine ki jingkren ki jong nga? Lada phi sngew lait, bret. Lada phi sngew dei, shim ban pyndonkam ïa ka bad pyrkhat ban sani bha ïa kane ka jingkren ka jong nga. Khublei shibun.